Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Komisi benta ban pensngau thu ekikhinna halor kathong jongka seng ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parisad West Jaintia Hills kala penlong da ka jing a jing kai na benta kit khol bathmai jongka ha ka jingalang kabla long hayong wali dorbar snong Shilangra Jowai ha ka arphu artri urisau arhaja arphu ar ha ka bapalat chispa ngot kikhinna na keleng ka rilum Jaintia kila esim benta u Dr. Sashan Kotlang Khong Thorem Belalong State President jongka ABVP Meghalaya ha ka bakran ha ka ni ka jingalang uloong ba ka ABVP ka de ka seng ka batre na benta ki khna bat buon ki khna apuli ki wan chakmat banlong ki khot jongka ni ka kanhon kham tam na rilum Jaintia uloong ro ba buon na ki breu ki sngo thu bakla ba ka ABVP ka de ka seng niam ne ka seng ki Hindu bat ula panchai badon chibuan ki bana ki wei pat ki jat niam ki bala penyasno bat ka ABVP em gam to Yeladi jua dari sur Parisad ki iwa pensureti hewa kaman ngakau student yi kamram yang na beta na salah hawa yo mai kishi hawa yo na jim em kamu pe ni beta gari meluk yang ite to kaman wo chna ko lene kamu persnyau ko yo bibu bru em kamu contribute ye ke imlang salah iwa khian tam le ijing le wa bha yong ki penyuluti pe diri chibun ki NGO em pathai chibun ki NGO em state tang em ki la ka jong kur komplek ka hawayo chibun em kani do ko ko pher ba weile tabong pintu penyu kan hukong lo ta le tli ijing nang jistan ya kor gurom ka jing tli iwaran yong go how em jing start to ngau em kamram na bantao toy ye ki imlang salang ye ka lawai yang ite to basic thing iwa khian do nyau thu pi chapang ABVP chibon how ong ABVP ong i ka seng de kha